ka liang ka seng ngi wan ïa mynta ka sngi ha ka sumar kaba heh tam hapoh jylla ka NEIGRIHMS. Hadien ba ngi la ïohi ki kynrum kynram kiba mih hangne bad naduh kaba sdang kaba ngi ïoh jingtip ba ka jingtreikam jong une u director ka dei shi bynta ka jingpyntkoh ïa ka NEIGRIHMS baroh kawei. Ngi la pynsngew sha ki bor sorkar jylla, ym tang kata ngi la pynsngew ruh bad sorkar India, hynrei katba mih ki sngi ngi ïohi ka jingkyrmen jong baroh kine ki bor. Ba kham sngewsih ka long ba ka jingïakynad bad ka jingbym beit ryntih jong une u director treikam ne ka pynlong ha kaba ki nongpang ki wan phah sumar ne ki hap ban kylla sohpdung bad dang kine khyndiat sngi dang sakhi ba iwei i longkmie nangtei hapoh Mawphlang tang na ka daw ka jingbym biang ki tiar ban sumar bad khamtam ka jinglong riewkhlaw jong une u director ka pynlong ïa iwei i longkmie ban duh noh na ka sla ka pyrthei. Na ka liang jong ka seng ngi pynrem jur halor kane ka jingjia khamtam ba ngi kwah ba u director um dei shuh ban shong ban sah hangne hapoh ka jaka sumar, dei mih noh shisien. Ba ngim kwah, ngi kwah kum ka seng ngi kwah ba uno uno u director wan shimti hangne un ai sha kata ka service kaba paka kaba janai ïa kane institution hi baroh kawei, khamtam ba kin ïoh jingsumar kaba kyrpang ïa ki nongpang ba khmih lynti hangne. Ngim kwah ba u director un wan shimti un long pynban un long pynïap briew. Kum ka seng ngim lah ban shu sngap mynta khyllipmat ka dei kynti pyni da ki kam. Lada une u director un nang don ne na ka liang ka seng ngim lah ban shu sngap jar, ngin wan man ka sngi tad haduh u director un mih syndon napoh ka jylla Meghalaya khamtam napoh na ka paidbah NEIGRIHMS. Ka kyrwoh ba ka ngi kwah ban ong ka seng ka long kiei ki jingjia kiba la kine ki sngi ba la dep khamtam jingduh ei noh ki mynsiem briew hangne hapoh hospital. Ai ba une u khlieh duh jong ka NEIGRIHMS un shim ïa jingkitkhlieh. Ngi shim ba une u briew um dei tang uta u director ban pynïaid ïa jaka sumar nongpang, hynrei ngi shim ba une u director u dei u nongpynïap briew. Namar lada kam dei ki daw tynrai bad ki jingtkoh jong u nga tharai ba kin ym don kino ki jingjia sngewsih. Ngi dang sakhi khyndiat sngi ba la dep bad ki doktor ba trei hangne ruh ki dang pynlong ka jingkhih sangeh treikam. Lada ki sangeh treikam ki doktor mano ban kylla sohpdung, dei ki nongpang. Bad kawei ruh kaba ngi shem ka long ba naduh ba shimti une u director, ki bun ki doktor ne ki la mih noh, ki la resign noh. Kane ka pyni shai ba ka jingbym long jong u director ban shimti hangne. Bad nga ngeit ba ki bor sorkar jong sorkar jylla ruh ki hap ban shim khia, kam dei ban shu kut, kam ban shu pynsngew tang lyngba ki lad pathai khubor. Hooid, kane institution ka dei ka bynta jong ka central government, hynrei nga sngew ban ong ba ka sorkar jylla ruh ka don la jong ka hok ban tur klar. Lada kum kine ki dang ïa jia na ka liang ka seng, ngim lah ban shu sngap, ngi hap ban ïaid kawei pat kynti ba kham eh namar ka jingbit jingbiang, namar ka jingmyntoi jong ba bun balang, khamtam ki para paradoh parasnam jong ngi ban sumar hangne hapoh ka NEIGRIHMS.